Kakong Ampareen lengdo habakren sikilat pathai kubor mentages ki thoding kelaong baka Kongres kam tuklar halo ka jinglek pynïasoh ki MDC GHADC syaka Trinamool Congress namar baki ladai lupa ki langbrot jongbu Dr Mukul sangma kalapan pauru baka Kongres kala tip lupa bau Dr Mukul ulale shiliang nadu kapor ba ai tiket hake election GHADC bat penpau ba kidei hok banbut namar yaki la penjob dau Dr Mukul ngang ong kumni ya kata ka jinja chathi chathan garuhils kam lelai nila tepite ba ya kitu ki MDC ba penjob chathi chapo garuhils la penjob du Dr Mukul te ni tep te ba ulale siliang lupan du kapor bu ai tiket ka kendram jong kate ke election GHDC shwaban yele e katu ka election pinyo i uwe MLA do ila ka jong ka jingbu para jong yo ya ka tiket balik lem ai tiket yu para jong upu MLA ba ye jungi ado ba kala pen kelumar jeng bod yu ketu ini yu i ba ka kendram sathe kala long bias lupa ke ban ong ba kita kila lek bad Dr Mukul ai kin lek namar kidei ti kilang brot jong ni ka seng kongres tingin sa tay biang ko bangong ipi wado jeng kermen nyen tay na do tenrai de ki nong yalam ki ban lala kiban scam ka jeng mut jeng perkhat kiban num sum patch ka diang sa kamon klem nong rim patch ni kiyai tan hi kiyai persyang hi ban pen kelumar jeng mut jeng khat ki MDC jungi hang tili tim don anti defection law te mdon tan schedule te ka jeng tunju ka jeng kro ka jeng yatan kayai long kumbangi kran mentanu kintan kin persyang hi bantan ya kata ka jingmut batang ka parti jongki ke babha rengi ka jing start jongki MDC pat ke MDC kila dei lupa ginong yalam jong tari bot tejat pengri kila yu i haba mi kitei ki khat ar kai ka jing kren jong pat ba batrai labon ka jing tem maning ka jing yero ki MDC ki hap ha ke ngi dei tang ka parti ke ba ay ki ya ka uniform apo district council ngimla bante ban kum bam dan kendon te mdei kum hang ni po assembly ha ka bangila ban kali jing kali hat to la bed ne em kalenti let kalenti wan tingi ngi ong pe kum ni na ya ti shu ya kata ka bam parim ka kongres mentakan pengkriat temai